Kani kadai kedudasyan Meghalaya bang ipidang sengabhai pi baro syakatop kubor mentaka janmir. Syaban pa syiki kubor kiba benia ini pechwa yikimat bakongsan. An penyang ke Kongres buan ngut kiriu thamai banyakun ya ke election sya KHASI bat JHADC. Kerensiat working president ke UDP ubak polling do persya ya ke VPP ong ba kalong ke basuk ban mandra ya ke jing shong shit ha ki ba Henry ke ba e pat ban penne eka. Penrem ke Meghalaya Kongres ya ke jingle penjak buram ha ke yemani ke badon ha maulenong da unong pendan kam social media u Akash Sagar. Let Jurib Chairman Kamuda uba Wailat Miki Shela ya ki kampen bha ya kecaka kaban sapenlong ya ke Meghalaya Games arajar arpusan. Bat dakis pak ngut kinong yalam bat kinong kershan jong keseng INC, HSPDP, TMC bat NPP ken penyaso bat ke UDP hamau kerwan. Ki kubor ki babenia. Ka Meghalaya Kongres ka Haikmat ban ai tiket syabuan ngut kiriu thamai ha ke election sya KHADC bat JHADC ka balabu ban penlong ha ka arpawai terik ulber lashim snem. Unong yalam ke Kongres Manuel Badwar ula ong ba kaseng ka Haikmat ban penyo ya kinong tau an ki bathamai. Kat kum ke jing sngo ke jong u kaseng kan yale kat bala ban penrung da ki briu ki bala tebet ban long kinong tau an ki babha. Da ka ba ong ba kani kan long ka sin jam ka badap cingkermen u Badwar uban saya kun nan laim kra malki constituency ula ong ba ke jing chop ni ke jing syarem kam long ka ba kongsan namar ka kam sain perthehi ka don la ka benta ha ka senchar khadar. We will try to bring as much as possible qualified people who we think at least will become good statesmen, and definitely I have this firm belief that there's a requirement for fresh ideas, there's a requirement for rehashing the entire governance system in the state, and be it at the district council or be it at the legislative assembly. And I think this is a very positive step, at least as far as the Congress is concerned. Win or lose, that's secondary, because electoral politics will anyway have to play its role, right? Habak rensiat persya ya ke Voice of the People Party u working president ke UDP uba Paul Lingdo ula ong ba kalong ka bae ya kanu ka seng san hima ban yai ne lada omdon ya ka nongrim ka baskem. Habak ren bat gilat pathai kubor uba Lingdo ula pensnguru ba kalong ka basuk ban thau ya ka seng san perthei bat ban penshong shet ya ki pat ba katkum ka jing sngo ka jong u hapo ki kandidat banai hadian chong ka jing election lok sabha ki pat ba kilas dang ban yo I ya ki jing shisha jong kiseng baper da ka baong ba kani kamlong kum ka drama ka bahaban ak na ka benta lai kanta Henry kalong kum gajing amare thong ka babateng da kisnem man ka baskem ba pai ba lagi kindiat nai menta ki ba I ya ki rong ba shisha jong kiseng sang bathai baper kani kamde ka drama ka bangi ele ka ba ne lai kanta kereka risk kaba ne bun snem pat nak kata kadau ngadon jingsos kap ba kutong jongi naja constituency u ba Augusta Jarwa u yo thong jong jinjob ka Meghalaya Congress kala penramjur halor ka jingle penjak buram jong wei unong pendan kam social media u Akash Sakar ubala perta yaki kentin nget nyam Hindu hapo jong ka yemani ha ka shnong maulenong unong yalam ka seng Congress uba Manuel Badwar ula ong bakani ka jingle ya ka caka kentang watla kam day da ka jing pen pra penjulor Henry ka jingle jong ni ubriu day ban ai da ka jing pen shitom ka bating e ula kenturu ya baro kinong yalam kinong tauan bat ya baro ki MLA bat ki menteri ki baken thop ya menteri rang ba gajela ban le ai namar kani ka jingle ka jong u ka long ka ba persya ya kariti sensha jong kari. We still live in a secular country, let's face fact, okay? And our constitution still defines it in a very, very large extent. So for somebody to show disrespect and to actually desecrate and do things like that is extremely, extremely condemnable.
urge all the politicians, all the policymakers, and every MLA and every minister, including the chief minister, to say something about it and to condemn it, because this is something which is definitely going against the constitution of the country. U MLA ga Jowai uba wailat Miki Shela uba longru u chairman jong Meghalaya Urban Development Authority ulalet banjurip yaki kam maramot bat penbha yaki jaka kiban sapenlong ya kelempung Meghalaya Games arhajar arpusan uladet penlongru ya kecinggalang ban kemi benia bat banyo jingtep na barok kitanat halwar kecing penkre ya kene kelempung Komka State Sports Council bat naki kontraktor kibadon ha kani ka project kani ga jingalang ka phai khmat halor ki chakasa bat ki chaka ban penlong gi jingale kai hajowai ya ka ba ka kam kala ya chat chat uba shela ula kermen ba ya baro ki chaka anla ban pendep pen kre hapo ka shitayo shwa ban sedang ya ka Meghalaya Games ka ban sedang ha ka khat sau tarik ubanai kala lengkot bat ya ki program play perda on sa penlong ha ka sngira ke ya ka Meghalaya de ha ka arpwe tarik ukala lengkot arhajar arpusan meeting momenta kila ya tho na kaliang jong ka engineering wing jong ka state sports council kila ong baka kam ka ya chikmat chai but ki more or less kila ong ba by ka first week jong new jan bon ki venue ki balan ki bal adapt ki man la IT no te mdai tang kata hadin nang taru ni na lej pat ki jaka ki venue ba pher ban ngilio I ka kam ka ya chai kum ba ong ki ka meeting te menta hi ki jing kre hi ka ya chikmat ka Indian Space Research Organization ISRO kala job hagajing penher ya ki satellite na kabenta ka space docking experiment SpaceX mission henin kamit ya rocket PSLV C60 jong ka ISRO ubaket ya artili ki spacecraft ki ban yarap ban pen I ya ka rukambo ya ki satellite la penher na Satish Dhawan Space Center ha Sri Harikota u rocket PSLV C60 ulala ban bu ya artili ki satellite SDX-01 lani ucheza bat ya u satellite SDX-02 lani u target hakaldo earth orbit tang hadin kecing penheriki ka United Democratic Party mau kerwat circle henen kasngi kalapen itu ya ukertong jong kaseng uban sayakun ha ke election MDC kaban salong na mau kerwat constituency uba Jeslan Roy nong seat bat la pediang buramru da ki spangut kinong yalam bat kinong kershan ki ba na ki seng sign partai beper ki bakentop ya ke HSPDP Congress NPP bat Trinamool Congress ha kani ke jingalang arngut kinong yalam jong ka UDP mau kerwat circle ki bom shem yo ya ka tiket na kabenta ka MDC election kata iba Edelbert yaw pniaw bat iba Senshar Lingkhoi kila pen scam pat ba ya kijing kershan jengki ya ka seng UDP da ka baong ba kin yai beteng ban tre shitam na kabenta ka jingchop chong kartong ka seng uba Jeslan Roy nong si kitu kiba thamai lani kiba rem kiblawan biang ban thamai hakani kasi ban penyeso yang ada bat ke parti UDP ni nakaliang jaga parti ni pedang ye pi daga basno bha badakamon sobha ga jongthi nanget du klamdan ba pandor manu ye pi kade hi ga jing sotho ga jongthi simet haga ba pila sim ya kan garai banwan penyeso biang bat ke parti UDP mentagasni Kasnong darang bat kekenhuan kabadang dep tau tamai kabana War West Constituency kabatrekam hapo ka War West People Progressive Forum kalapen bena ya iba Trey Borlang R Suchen kum ukertong MDC uban yakun na War West Constituency uba Suchen uba dei unong shnong chong kadarang udeiru ubriu uba pau bha bat uba bat yakakam kum u General Secretary chong ka Chintia Students Union ya kani kecing penbena la pentep hagajing alang pat ba kabalalong hamadan darang ha kaba kinong ketkam bat kinong kershan na keleng kisnong kilayami renti ban ai jigershan ya uba Trey Borlang R Suchen kinong ris air na Ribhoi district kila penpau ya kijing sngokia halor ka jing bombyang karukom penyat chong kayo na kabenta kijing ri chongki
kadau kalong namar kajing bom yahap jong kador hapdeng kis iar balarihi hala ka jong kasnong bat ki wei pat kis iar balawan ra na shabar jela kinong ri jingri kila ong ba kani ka ta jur ya ka kamai kachi jongki namar kajing apher ha kador yau kila kentu ya ka sarkar jela khamtam katanat veterinary bakin shimkhia mardor ban weng yikini gijing e kila kerpat ru ya ka sarkar bakan bu no daki kherdop ki ban khmi bat bu dien khnang ban te lakam ya gijing wandi kisiar ha ka district bat ka jela Isam jinge ba kador jong kasiar kala yar se ba palat hakini ki por ki ba menta pede na kata kadau di bon sakmat kum kinong ri jingri jong ka temri boy ba ni penpau ba kane kade ka jinge na konta jongi ki bala im na kane ka bangiri kisiar bangi yo kamai kumno ban sawan ban pinggir pinjang ka yin kasan pede na kata kadau diwan ban ni kane ka por bangi penpau sapi ba dana kabor ba pin perkhadlam namenta jongi kinong risiar kalor jong kane kayo ka hat kajing hardor jong kasiar Usim jong karaj merwen hinin kasngi ulapli pada ya ka yodi dok kha wholesale ha baridwa ka badon ha khandai mer ribhoi district kani ka dei ka yodi dok kha wholesale ka baning kong du ha ka than hadien ka chingpli ka tei ka yo kala sakhi ka chingwan ye shimbanta jang kinong khayi bat kinong thit kinong di dok kha ha na asam ban na gijaka ba marchan kilawan ban thit shibun gijat dok kha lengba ka jingdi lilam ha ka dor ka babyang ki dukhot nong seng jong kani ka yo kata I hemu manar bat I Dennis Sinkli ila ong ba kani ka yo ka thmu ban pensuk ya kinong di bat nong thit dok kha kani ka sinjam ka thmu ban kentiu ya ka khayi pateng ha ka than ban kentiu ya ki marep bat ban penbyang ya gijing don kam dok kha ha ka than Lembaga ni kayo, nakaliang jungi ada kidon ki paiba ki bakwa patpoi ki dokha saki dukan ki jongki lan ki pung kim da don kam than banwan chene ada ki small don kam bangi lekbu ro dan delivery service ki jungi ka bangila patpoi hadu ki dukan ki yin ki jongki but kini ki area ki kolong bentuk adu suku thai dongki na asam kiba marjan dengan kayo kami pakunjuru kiba sadu na nadu na ne na po jurabat ter po perni hadu na po yang la bani ada delivery address haga jing rakhe ya ka lengkhu sngi yap ka ba shi spa andrio pho ar jong uwo kyang nong ba henen ka sngi ka Giant Hills District Chess Association hajowai kala penlong ye gijing pli ya ka kyang nang ba Giant Hills Chess Open Competition kani gijing yo ko bala penlong hadulong LP School kala yo jingkershan na ka Meghalaya Chess Association bat ka office jong UDSO kidan baro phraphongut kinong wan ye shibenta ha ka te gijing yo ko la pli ya kani ka program da UMLA ka jowai uba wailat miki shala haga jingale kai football final ka ba shongshit bha ka umprop SC kala yo ya ka jingjob da ka ba penrem ya ka Smith lum kan sai SC da ala not ha ka football league tournament ahajar apusau ka baning kong ka bala penlong hamadan ya le kai ha Smith henen ka sngi ha ka ni ka jing le kai ka umprop SC kala lam shakmat da ka jing yo thep kul kum kanong job ka umprop SC kala yo ra ya ka song pisa ka ba shongdor san pulsan hajar tingka rengkat bat ka trophy kat ba ka Smith lum kan sai SC kala yo pediang ar pusan ajar tingka kum ka runners up hakani ka sni lawan ya shimbenta da ki riau pau khmat ki bakan thop ya UMLA ubalong ru u president jong ka Shillong Sports Association iba bante doling do haringkat bat UMLA barim bat u president jong ka Meghalaya Football Association iba Hamlet Son doling kami kejengla ka football ka ada mas nam jong adu dang aku akan kentiu tambah tanggawi to ye trai sitam ye trai lang nani tu ipi ke baron kam ye trai dari jing stu jing mot ye trai dari jing ye namar ka stion na shay nani tu ipi kanang mi wave nam show wave nam kanang kiyo andala bon bisa apa lami sakarum keram lami sakani katai mulam katati mo tenri don kam dari jing trai dari jing ye dari jing stu jing mot mentangin pej igijing longjing man kasun beneng hatura
กะจิงเครียดกะลองคัดdegree Celsius บัดกะจิงชิดกะลองdegree Celsius กะจิงสงามกะเฮากะลองซันพลายนากะชิสปากะซุนบะแนงกะละบันรังฮากิบะบูนกิจกาหะบะพายปัดชะนองบะชิลองกะจิงเครียดกะลองdegree Celsius บัดกะจิงชิดกะลองคัดdegree Celsius กะจิงสงามกะเฮากะลองพกคันได้นากะชิสปากะซุนบะแนงกะละบันรังฮากิบะบูนกิจกากัดบาฮะจูไว้กะจิงเครียดกะลองdegree Celsius บัดกะจิงชิดกะลองคัดคันได้ degree Celsius กะจิงสงามกะเฮากะลองซาวพุสันนากะชิสปากะซุนบะแนงกะละบันรังฮากิบะบูนกิจกาชัวบันปอยชะกะบกุดจองกะทุบคุบอร์ยันยะเป็ดเบียงซะชิเซียนยากิมัดบะกองสันอันเป็นยังกับคอนเกรสบุญงุดกิริวทำไมบันยาคนยากับ election ชา KHADC บัด JHADC Grensiat u working president ka UDP uba polling do persya ya ka VPP ong ba kalong ka basuk ban manra i ka jing shong shit hagi pat ba henry ka ba e pat ban penne eka Penrem ka Meghalaya Congress ya ka jing le penja buram ha ka yeng mani ka badon hamaulanong da unong pendon kam social media u Akash Sakar Let Jureb Chairman Kamuda uba Wailat Miki Shela yaki kampen pha yaki chaka kaban sapenlong ya ka Meghalaya Games arajar arkusan Bat dakispa ngut kinong yalam bat kinong kershan jong keseng INC HSPDP TMC bat NPP ken penyaso bat ke UDP hamau kerwan Te paralok katungila poi sya kabukut jang kacu thup khubor jingi menta ka janmiat hadu bangin day syembyang bat phila shai ka sngi khublei phi baro Few days, the two satellites, SDXO-1 called the Chaser and SDXO-2 called the Target, will travel 20 kilometers and then the rendezvous and docking process will begin when both satellites will come closer and dock together in space. Right orbit, which is 475 kilometers circular orbit. That's only one part of the mission, injection of